Jingwan kynduh jong phi ïa i chairman jong kane ka CRB. Kane jingwan ïa kynduh jong ngi mynta ka dei jingthung eh ba ki aspirants mo, ki applicants, ki kwah ban long ban ïoh jingtip kein. Kam dei ka protest, tangba ngi wan tang ba ngin ïoh jingtip lano mo kata ka result ngin ïoh. Namar ngi la shu ïa ap thrang lano ngin ïoh namar tang ka delay, ka la delay ngi long ngi shu kwah tip ka jingtip kaba shisha. Ba katno bnai ka la delay ai ka result? Mynta te ka la ïoh lai bnai, lai bnai la tam. Te ha jingshisha ka dei katno bnai ban pynmih kata ka result? Mynta ka la ïaid katno bnai ba? Ka ban ong katno bnai te ki kham pyntip mo, katno bnai ngi ïoh kata ka results. Te kum i Home Minister ba don burom te i la ong i ba hapoh lai bnai ngi pyndep ka results. Te tangba lai bnai te ka la tam. Te kumba ngi ïoh kren i Sir Dongton Marak, i la kren ba kane ka recruitment kam dei na ka MLB, ka dei na ka company hi ba ka shim, ka slem na ka ki. Phi la sngewhun ïa kata jingjubab ka, na bynta ka jingkylli jong phi kum ki candidate? Hooid, ïa kata tang ngi la hun ma. Ban ïa ba ong ban shu sngap ban shu jah te ngi la hun ïa ka jubab ïa ngi. Namar da kumno kumno i ong ba by October ne November ka ban ka interview ba ka result se try i lah ban pyndep. Ba katkum ka jingshem ka jong phi ryngkat bad ki para ba ïa wan leh ïa kane ka PET bad ki written test. Phi sngew kumno ba phi don jingmut, phi don jingkyrmen ba phin lah ban pass? Hooid, ïa kata ka don beit ka jingkyrmen ïa ki ba ïakhun hok, ba ïakhun hok mo. Namar ba nga ngeit ba kane ka recruitment mynta ka long transparent hi. Namar kam don mynta ki. Te kum ngi para ba ïakhun te ngi tip ba ïakhun hok ngi trei shitom ngin ïoh beit la ka nong de. Dei ba kane ka jing, phi ïoh ne kano kano ka assurance na ka jingïakren bad PCR? Ïa kata te ïa kiei ba kren ngi te ngi la hun beit mo ïa kata. Namar ngim object ngim ei re, namar ki applicants ngi sngewthuh beit ba ngi hun beit ba ki. Namar ngi kum paidbah te ngim tip, ngim don ha ka bor ba ngim tip ïa ki. Tangba nga ngeit skhem beit ba katno ba ong i te ka biang beit ngi. Ngi ïa hun. Phi lah ban shai kum kiei kita kiba kumba ong phi hun ki jingkren ïa kita? U ong kumno na ka liang chairman? Kumba ong i Sir Marak ïa kata ka, i ong i ma i ruh ba kane ka recruitment mynta ka long transparent, ba kam don kita ki jong mynta u snem, ki snem ba bud. Te nga ngeit ba nangne shakhmat ruh ïa kine ki results ba kan sa wan ruh kan long fair ba i. Ba nga ngeit skhem ïa kata kan long mynta.